Ka Puriang Socio-Cultural and Sport Club kala Pynhap Pyrda ya ka First Puriang Football League Arhaja Arpsaw Arhaja Arpsan ha ka Shitrik Uremphang Arhaja Arpsan ka bala Pynlong Hamadan Shnong ha Puriang East Khasi Hill District ha kane ka ju hi ka sngi ka Dorbar Shnong kala Pynlong ru ya ki jingpen ku buram ya ki khatlai ngut ki samla puli ba pas pa ha ki examine ba pher ha ki jing puli jongki ha ka jingile kai football ki under 14 kila poisha ka final ki long ka Saukantoit FC bat ka Yeurim FC ha ka ba ka Saukantoit FC kala long ka nongjob da ar lanon ha ka under 14 la yoru bansam ya ki khusnam shimen ha ka ba uhabamut kriam ula yo ya ka best player best goalkeeper lambha kharlukhi but best score one telang mukhim haba phai sha ki senior part ki bala poisha ka final ki long ka Krun FC bat ka mau ka jun ha ka ba ki ni atli ki ya khaj henrei ha ka penalty shoot pat ka mau ka jut FC kala long ka nongjob da laila non ki khusnam shimen pat best player lasan ki nong spung best goalkeeper don kharsati best score hame ban job shooting ha kane ka sngi utenjen nong room la long kum ukong san ubadei khun jong u David nong room bam kwai hadwar ublei MLA barem kamauring kneng constituency layadon lang ru uba Chris Kharsati ubalong usamla rang ba kashnong ba lo tipson mensong usada shnong ba Jackson Khuranai secretary shnong ba chief advisor ka club ba Miki Shooting president ka club Mark Koni general secretary club bat kiwei Ningkong mencap aku apan pan kejing map na Pisiang ala ke Islam kala kata bat ka rukam penyan jika ni ka program ti ngatrai yang ni baro filayawan pan pejika football umpan segap jika jing keren jong nuru ti nganu Islam than jika jing keren jonga Henry ngasukwa ban pau ka jing sungu ya isordar ya ka Puriang Social Cultural Sports Club balakot kerpang di president Iba Miki balakot soba yang menyedon ringkat lang hang ni akan ni kasi kumukongsan ngadap da kajing kemen namar ba ka ki pinken mau yang ya ki por balalek habang alayo man senran lang ipa kublei shibun sodat kublei shibun ba Miki te ngai kublei ru ya ki rangba ki longkumi ki samla ti nganu penslam thani mo ngan kran bait to the point krang ba kan suk ngaru ngai ladi shaban lek lasai kadika si badap snami pa kwa hi ban pet ka football baya kun ki samlarang ba ti ningkong menshap kwa ban ai khuble ya fisia ki khana samla lingba ka jing tri tom jong fi lingba ka jing shakri jong mi khwa jong fi hayeng hasem pilawan raburam tang hayeng hasem henry ya ka shlong khatau hi barokaway but yaki samlaru hakaju kapor balai kun bailya kai football menta kasi ngayo kau don kau ikat tim ngamtip ka din nakadong ayu don ki kulung dit sudah hoy kadong yurim ngai kajing elekai te kabala shirkai ba wat kamet te kabarit henry kamen sim te ani soma ba te ngai kublai ru ya ka sports club kala Pynlong ya kini program kerpang ka ba aila dia ki kentai berhaju ka por ya ki samlaru ban pini ya ka sap ka jongki bat ngadon ka jingkermen ba kani ka jing Pynlong juga ni ka program
ya kan ka football tournament kam ailat tangman pini ya ka sub Henry kawan raru ya ka jingya teli hapadeng ki lai teli ki dong jong ka snong Puriang